Ngai kublai ro bas ngungu ya i Bishop Bernard Laloo ba ila pediang bat shim ya kelengkor kumbu auxiliary Bishop ke Shillong Archdiocese. Ngapat mi hang ni ya kani ke Jingrwai ke ba larwahi dai Bishop hak Jinglong Khynnah jungi kum shibenta ban ai burom yi. Let's say kanong ru kum ka jing sneng ya baro ki pas ngapi kani ka ya kini atli ki Jingrwai. House nem shaya knai spa khanai pheu habangi lapan mi ya kani ka kaset Jingrwai ka bakarteng kanwan ka hima ka jommi ha St. Paul Seminary Opar Shillong Laimer kibabun kiliong i Father Pascal iyo kena kantena bai irwai lam Henry tip bagari kasur jong i Bernard Laloo Jimres Shilla Rumius Majau kibadi hakat kapor ki kena school ladi ki kena seminary hak St. Paul Seminary kani ke Jingrwai ka kren shpang ke wei ka long kme ka riu kan thei hak ba lok jongka ulayap no but hak ba kani ka riu kan thei ka don san gut ki kun chen rang kla shem jing shibun ban sanchari ki hak ba kila le kat ka bakimon haba kani ka long kme ka la tuai kalau yo jing shai no blay bo blay lo patai ka wat jumai ki kun jumpi chu pediang ki ko magilong ki dei na kong ki kun jonga pipi long tang ka chau ki dar pediang ki ko banga pediang ki but ngi i baga keme kala ko ngu ya kata ka jing persat mesim jong blay kam jumai shu ila ke jugi kun kala pediang iki ku makilong bat kani kala padlango iki ni kun bat hagaba kini ki kun da so thu ba ke ka bor jugi Jingrwai ke joka ka baka duai man kasngi kadu kadwai we hedin we pat na ki kun kila wan dem kho siu lang bat ka ban duai kani ka long ka jisisha ya ka ba ka bor ju ki duai kala ban kta ya ki do not ki ba kat do ka noru la da ka de ki khur ki ti ulang utnga ni ki ba hieng asem ka long ka jihikai how do snem jo ka jubilee jo ka jikermen bangim dei ban du jikermen habangi don ki khun ki batam sneng ngi la ne ulok tengah lene kalau ke tengah lene ki bahiang asem kin men para ki balak se ki long ki bri ki bom chakan mau yu blay han ringi di ban pediang ki ku mau blay pediang ki ban ngi si i ba kata ki pediang jungi ki sa penong ki bakin shem yo blay ha ki im ku jungi Jing ai ai na mar ga siêu
Bless
nangis ngau yo jingkermen aki porbagi yo jingken on berkadem kiwe kade shaka sable kanon kajing aye